jong ki samla pule na ka Indian Institute of Professional Studies. But ki samla pule na Martin Luther Christian University ki bawan le ya ki internship ha office jong ka Shillong Municipal Board. But ha ka jinya snok tilang ka kanhun jong ka jiva ki la pelong ya ka jinya ai jingaihikai ki paidbah kumno ban le khuit bat ban sumar ya ka mai mariang ha ka kroi terik mentau benai ha golfling. Kane ka kanhun ka ai jingaihikai ki briu lengba ki drama lengkot ka badon jingmut ba kimdei ban bret pathar ki plastik ki bilor ki jaboh ki jaban sha ki jaka jongok kai pertei ki nala ki waduj ki lenti ki singkien. Habaya kren bat kinonglum kubor ka kong Palvy Dora Kharkongor i badai i community organizer jong ka State Investment Project Management and Implementation Unit of Urban Affairs Department. Iathuh ba kane ka jingaihikai ki paidbah kalong ba kintip makalong ka ba beain ban bret pathar ki jaboh jaban. Ilaong shuh ba nakaliang jong ka district administration shen kan sa pynbna ka golfling kum ka no littering zone. Baladalab kino ki ba bret jaboh ki haban siew ya ka KUNA ka BAHEH. Kini ki kendiat benai kini ka golfling on declare ya ka zero littering area ka ba onum sha ban bret nyut pathar lani ba pin le jaboh kini ka jaka baladalab inui nu ka ka port kin sha bandan KUNA. Pidai banyak perkat namar baru ngidol lagi kun ki tingin umpar ki kun ki jingila sha ki nyoka jingpang ka balalai pujat namar ngihi ni penjaboh ya kamarian jengi takadau ni dei banyak sedang nodok mentakas ngi habang iwan ka iwan ra ki plastik chip jengi sngau bha ladam dandas ben hang ha janyo phiru so bha ya thaba ki plajong phi lejbrat siang haba phi dan kidas ben hajiang. Responsibility. So a request, make your litter your responsibility, and let us make entire Shillong a zero litter city. Thank you.